subjek kabangilaya keren syapang kayeng kabasuda. Bat ya keneka bentang ya keren na umat hayas kat ar lenong dekat sau polai haduk sau posan. Ketu kajing yatu kaba ujisu uring dor. Kajing keren kaba ujisu uring dor. Na katu kayeng ha kaba umen sembaman ulami no shisen. Henry na marba kata kayeng kasa kumto terlibat sudah. Ngia pule hang tu bahadin nang ta umen sembam khoj uan pai beang bat uyalam sah nyongot ki parlok ki bakham sneu ban ya o tengia keren ya kata ka subjek ka bau jisu uring dor ya kata ka jing ya thu khana lane kata ka jing keren jo ban pen sngo thu lane ban keren ya ka jing long theli bat ya ka jinglong sudah jong ka donot ka jong beriu tinggal ada pan ya keren ya ka main point 1 ka baong kidau jong ka jinglong sudah katungil ada pan ya keren nang ta ngila ya poi haga main point 2 ki jingma ki ba mi na ka jinglong basuda ki ai ki jingma kiba mi naka jinglong kabasuda ladaka donut jonga jongpi kalong kabasuda ladaka donut ke jongi kalong kabathali kan mau kadon ke jingma kidon ki shibun ki ai ki bau syaitan unyo ban penrung lane unyo ban terai ban aptap ban penkelem ban besu kli apa jonga bat jongpi lada kadon ka jinglong sudah haga donot jongi kawei ka bangilaya keren negataya baladap kalong ka jing artatin habaka donot ka thali bat ka sudah kawan ka jing artatin hau brio ngin ya poi ya ka baar to ngin pej ka baar ka jingma ka bami na kata ka jinglong ka basuda ka baar kalong ka jing syepte hina bat tho kumta ka jing syapte kawan ka jing syapte na kata ka jinglong ka bathli bat ka basuda ha ka donot kawan ka jing syapte kan mau ha ya kata ki breu ki baka donot jong ki kadap daki ai ki bakan jaman sem ngila ya keren bau jisu udai bandap haga donot jongi ngila ya keren bau mensem bakho jong belai udai bandap haga donot jongi tahangno kata kajing syepte hakini kisngi ki bangi em kane kajing syepte kadai ka wei na ki atyar ki barat ba ki ba usaitan upan don kam babon ki brio ki im hakata ka jingrit mensem ki im hakata ka jing snob artatin ka jing bom ti kena snow shepting haba perkhat ya gabalasai kane ka jing shepting kala yo jaka bantrei haga jing em jang ki babon kan mau ngiklet ba ublai uladap ai hangi ya kabor uladap penkop hangi ya kabor bangin yu roj ya ki bor baman barokhat kan mau bah kata ublai uladap ai hangi ya ka ikhtiar ka bangin yu roj ya ki bor baman barokhat hendrai wala kataro kawan ka jing syepting kadau jong ka jing syepting kalong namar bakat don ka jing long thali haga donot habaka donot kalong thali kalong sudah usaitan uyo ban penrung ya kini ki ai baro hendrai habaka donot jong pi kadap de ki ai ki bakan jabeneng
enam don jaka ya kata ka jing syapting habangi pule na ka ba Timothy tangin ya phai sa ka ktien ka jong blai sau lenong de khot ban nyau na ka ba Timothy ni ai ngo yu blai ka ktien jong blai ka ong kom ne kam dei nang to mo kadon ka jing bakala khandiat ang to kidon gitu ki kentin ki ba kaktin jong blai kala keren ba ublai syam la ai hangi ya kata ka bensim ka jing syapting henrei u ai hangi ya kabor ublai syam la ai hangi ya mensim jong ka jing syapting kamdei setia kabawan na ublai tongan sa ya phi ya kato ka dikhot kan mau ya kata ka jing shisha bala tho agak tin ka jong blai ngalak bakala ban tho ban bu record hang to ngan sa ya phi kata ka dikhot ba ublai syam la ai hangi ya mensim jong ka jing syapting henrei u ai hangi ya kabor namar kata kan ne ka jing syapting kan mau kamdei kabawan na ublai kibabon ki breu ki em haga jing syapting kibabon ki breu ki em haga jing ret mensem namar bakadon kata kabangaong yapi ka jinglong thali bad ka jinglong suda haga donot lara phai shau Lukas lenong basipeu dekhot bakhat khandai ka Bible ka ongkom ne ngap ngan pule sipau khat khandai ka Bible ka ong hakmi ngala ai kabor hapi ya kaban yu roj halor ki besen bat ki nyang lar tham bat halor kabor barok ka jong unong sun bat omdon ei ro kaban pensneo yapi ublei ula ai ya kata kabor hanga bat hapi bangin yu roj bangin nam syapting bangin tur bangin yelek persyak ya kita kibor jong ka jingdom bad ya kita kibor jong ka perthai barakot ken mau ya kata te dei namar kata kadau ngidei ban long gi baslor bad ngim dei ban syapting how isaya sau phawei lenong de khot basipau pila ban tho ang to Isaya sau phuwei lenong dekat basipau la tho kumne to wat syapting me ngap to wat syapting me namar ngalong rengkat bat me wat ngau ma namar ngalong ublei jong me ngan pensyat bor ya me hooj ngan yarap ya me hooj ngan kersyan ya me dakakti kamon ka hok chonga wat syapting hakiba bon gibantah kaktin ka chong belai ngi pule baka Bible ka hikai yangi baka ne ka jing syapting kamdei bandon hanga bat api te henrei ka ne ka jing syapting ka yo jaka haga donot kata ka donot kabat libat kabat sudaken to nang tangin ya poi syakabalai nganget bakata galak syai kabami ka jingma kabami na kata ka jinglong kabat sudak kawan ka jing syapting tangin ya poi syakabalai kawai pat ka jingma kabami na kata ka jinglong kabat sudak kalong ka jing it ya ka perthai ka penlong ya ubril bawa dia ka perthai tongin thong komtang ka penlong ya ubril baon ya ka perthai ka penlong ya ubril baon ya ka perthai pi kamdei setia bagi beriu ki jit khnang ban it ya ka perthai kan mau ya kata kamdei setia bagi beriu ki kwa khnang ban jengai na ublai
Kamdei setia ka baki briu ki jit ban le pop khnang like no ye ki kat to kat ne hnrei ki babon kadei hi kata ka jing em ka ba ublei yo jaka po jongki kadei kata ka ru kom em ka jongki ka ba u mensem jong blei yo ha ga do not jongki ban syong kawan ka jinglong ka ba thli bat ka ba suda bat haba kawan kata ka jinglong ka ba thli bat ka ba suda ka penlong yo ubreu baun pendap da kita ki ki jong ka perthai ke uya be ya ka perthai u it ya ka perthai balai namar u persyang ban pendap ya kata ka jing thli da ka perthai hangta ubreu u ngam sya ka perthai u it ya ka perthai uya be ya kan ka perthai kat bala uya be uya ksat haba ong perthai kamot ki bathala ki balong persya ya kamon chong belai ki ba ublai syams ngobha ki rong phong ki ba boncai breu ya be ya kita ki namar ka don ka jinglong thali bat ka jinglong sudah ka dok nuat ka jo ngakwa ban pen kan mau ya phi ya we samla ubangi pule ka bible na ka ba Timothy sau lenong dekat ba shipel uneu samla ubangim datip than shibon syapang jo ubakar tengu Dimas henrei uneu samla ngisngo thu ba ula yo ya ka jing kala ka babot dei ha ka jing ya kendo jo bat upol ula yo sngo ya ka khubor ka jing pen em jong belai bat ula bot yo pol ha ka jing le ya lap ka jo tekum no klam artatin ba une usamla u klam da pendap ya la de da ka tin jong belai u klam da pendap ya la de da umen sim jong belai uya bot bad upol hadin nang ta ka perthai ka yo ukelalong no usamla uba phaiden namar bau it ya kene ka perthai hagaba Timothy sau shipeu ngipule namar u Dimas ulai no yanga ong upol haba utho ya ka chithi jo Timothy u Dimas ulai no yanga bat ulai ya kene ka perthai badula lekno sya Thessaloni ukresen sya Galatia badu Titos sya Dalmatia go Timothy to pen kloi ban wan syen syanga ong upol aga dekat ka bakhandai namar ba usamla Dimas ula ino yanga ula it yakane ka perthai haba pi perkat balai ba une ubriu uit ya ka perthai kai ka dau ka ba penlong ya u wat lada u ya bot ya upol ro hnrei ka do anot cho ka it ya ka perthai ka dau ka long namar u ya bot ya upol hnrei ka do anot cho ka thli bat ka suda bon na pedeng jongi ngilet jingasang ngiwan Bible study ngilai kijing sang ngi syakri ublai ngi shim bantang ngi kit ngi aba ngi kam gabalang hnrei ka do not ka thali dei namar kata katau bon sin pi hap syaka perthai bat bon sin pi kum ngau bha rengkat bat kene ka perthai wat lada don haying mane wat lada long ki khon jong kabalang wat lada ngi syakri yo ublai wat lada ngi lek jingseng henrei habaka donot ka thli bat ka suda ki jo kitai ki breu ki lek jingseng bat ki jo kitai ki breu syaki jings ngau bha lane siki kam ki bom ya dei bat kamon jong ublai kadau kalong namar tang da ka basulek jingseng kan nempendap ya kata ka donot ka bathli tedei namar kata ka dau ken ka don ka jingma lada ka donot ka thli bat ka suda nganget bengis ngau tho ya kata ngihap ban pendap ya kan ka donot
Kadok not kadai bandap da ki bakan jaman sem. Kenang baki ta ki bor jong gane ka perthai. Kinam yo jakasyo haga jing em. Haga dok not chongi. Nang ta kawai pat gadau kabasau. Donro thọ gồm ta donro ki bangop. Donro ki bangop. Ki bangop. No, donro ki bangop no ha ki jingdi buat. Donro ki bangop no ha ki jingdi buat. Namar ka jing thali bat ka jing suda ka dok non. Kaya lam ro yu breu ban ngop si ki jing di buat. Kidon arteli kidau ki bakong san balai ba ki breu ki ngop si ki jing di buat. Kadau ka beningkong kalong namar bakamen. Basyong shit. Ya bot paralok. Dang sedang. Ya lej paralok ya syong shit. Kalak ban long ke New Year, kalak ban long lej bamdok, lej piknik, kalak ban long balik kan bus selection lane kano kajing kawai ayu rayu syong shit ya bot paralok penbor ki paralok mat kendiat hadin nang tapat anda habala mat kimtip bakadon kabor kabamayan kabasisin balamat sisin kalong kaba ban nemat biang sajisin bat andalamat arsin kalong kaba ban nemat biang sajisin bat anda kumta enam selam syok ban kelalong ro unong di to tang kade kawai kadau ba dausan bagi breu ki ngop sigi jing di buat kadai namar bakamen lane namar basyong syet kadau ka baar pat kalong namar bas ngau si ngau thali ngau suda ngau tamang ngau kenja kado anot ka thali ka suda mdon ai te le kumno namar bas ngau si di da kakiat lane di da kando ka jing di penbuat kenang ban kelat no itu jing ngau si te hakapor babu aj telak kelat entip beriusyo lak sensyar da kato ka jingdi lak kelat henrei enda habala kendit benreu nang ta arsya laisya om tang ka jing ngau si henrei ka jing ngau rem ro kaban ka jing ngau rem kaban tapi ikan ne ka jing long thali bat sudah ka dok not kaya lam yo beriu hado ba un pendap yala de wat dagi jing di buat jong gani ka perthai tongan nam da keren than ya kata nganget bahang ne tharai enam don tharai mo ki ban yadi khamtam na pedeng gini ki kena bat ki samla tharai enam don na pedeng jong pi ki ban yadi te enam da ya keren than ya kata ngin syukan mau ya kata bakan ne kadai ka wei na ki atiar ka ba usaitan uyo ban trei hau breu lada ka donot ka jong beriu ka thali ba ka suda ha ka proverb arpau lenong de khot banengkong la tho kum ne arpau lenong ka de khot banengkong ka ong kawan ka long ka nong rkiben bat ka kiat ka long ka nong yamai bat ubabakla daki umlong ubasta ulong ubriu ubamdan jabing ubala sya ya lambakala udai beri ubat theli ubat suda umdai ubri ubanang bastat udai ubri ubat theli ubat don ya ka jinglong suda usya ya lambakala ha ka kiat kawan kalong ganong rekhiben yo don na pedeng jompi ki bamot bagato kawan badi sakramen haba ong kawan hang ne kamot kawan kabala pedam kabala da endi ya ka kabuat bat kapenlong kerni ya ubriu bakata kalong kum kakiat hi de ubriu haba udi ia kata
Kimi gijing ya mai, kimi gijing ya nia. Kimi gijing ya kaja ki balai lai phojat. Bat ka Bible ka ong. Badai ubriu ubabit. Ubamlong ubriu bastat. Utau briu bathli ubamdan jingnang jing start. Ungop ken ha kita gijing ti buat. Nang ta sakaway. Kabasan pat ka jingma kaba mi na kata ka jinglong thli bat sudah jong ka dono sakane ka we kalong ka jing temang bat jing ganja ka jing temang bat jing ganja to kane kawe neki point kiba don kam ha bangidei ban kan mau kajing temang bat kajing kenca shim ya kan uksa menta lada day kano kajing lada don kano kajing kabala thli bat kabala sudah Kitraying kila mi no bat kila i no ya kato kajing. Kitar ki badan kam lara no na kato kajing. La i ya kato kajing hang to kabathli bat kabasuda. Teka ei kabami na kata kajing kabakum kata. Day na am kajing temang bat kajing kenca. Day naman kata kadaw ngiong ba kala sa ayo sa ying ja la kenca jar om dan basyong beriyo syo om dan barung om dan bami syo om dan tiar om dan tar syo kajing kata kala terlibat kala sudah la sa ying ja kabami nang to kalong lada pirung hagabakum kata kajing leksyong kata kajing lada gapor menmet lada dei ki basyapting la ping ka kli dena la ping ka kli wat lada mdon ai ru ngau kum badon ai ngau badon ksoj ne ngau badon ka ai ping ka kli habakadon ka jinglong thali pat ka jinglong sudah perkat ma phi ya ka men sim jong phi dan bon na preng jongi ki baka donot jongi kalong kum kata kaying what's ngau pala ka donot kalong kum kata kaying te ngong biang sai se hot syabar biang lut na dong syadong yarki ya kemen ya bun ktin ya yeng ya tre kta ai kamai kaji henrei ka donot kalong kum kata kaji kamala sa yeng cha thli bat sudah om don ai ha ka donot namar ya kata ka badai ban pendap daki ai ki baken jabeneng omla ban pendap de ka jong ka pertai kam biang kam ya hap Tedei namar kata kadau ka sa ying ja ka donot. Bat haba ka sa ying ja ka donot. Sawan ken kajing temang bat kajing ngau kenca. Ki babon ki breu ki em hagal loneliness. Ngamut banong kumta. Ki babon ki breu ki em kata ka loneliness. Kata kajing ngau long marway. Kajing ngau long marway. Balai namar bakat heli kasuda kadonot syong haying ya bungot don bat ki paralok mi syarum syaneng leit wan treikta henrei kadonot kadon kajing long marwe halaka jong kadonot ngajus ngau tenat ban pen ken mau ya syapang utu beriu mo ubapang lalai pau prasnam hagapung Bethesda Pikan mau, sepenkan mau lengkot ya kata kajing cia. Haba ujisu ukeli ya utau beriu.
lai pau prasnam kajing pang galabat yo haba ujisu ukeli uto beri wang mekwa ban khia utau beri syam la jubab ban ong hoi trai ngakwa ban khia hanre jubab kumno uong kumne ngamdon mano wong siap ngamdon mano uban ra yanga ban pengam yanga katai ka habala penki do angel jauh terai ngamdon mano kata kamut ba utau breu ula syai marwei ngamdon mano tu utu breu ba pang lalai pau prasnam ka jingpang ka bat yo mdei tang ya kamet hendrai kala bat ro ya ka jingmot berkat bat ya ka mensem ka jao ka don ka jing syai marwei usngau temang usngau kenca kata ka jinglong marwei kawan hao hendrai aingo yo belai ka ka balajang ngitep bau jisu ulapan khia yo habangi pule ya ka sam ka basis paar ka dekat ka ban rio kadon ka por ha ka bau David wala da ulong syakri jong belai wala da ulong ubri ubariu belai hendrai kadon kapor hagaba umat ia ka jinglong thali bat ia ka jinglong suda ia ka jing ngau long marwei ia ka jing temang bat ia ka jing kenja aga donot sispaar ka ban riu ka sam ka ongkom ne ngalong kum upelikan ka khlau ngalakelalong kum ka dekho ki jaka kenca pelikan yo pemtep udai uto usimpo dok kha uban nep bat he bah ki khmot bat ubah he bah ka size jong o utau udai upelikan David ukran syapang kata ka jings ngau tamang ka jings ngau kenja akado anot wang along kum uto usim pelikan haklau jong ka khlau ngalakelalong kum ka dekho ki jaka kenca ukren ya kata ka jings ngau tamang jo haga jingya lenti jong ka jingem kidon te kibakum kita kifor tedei namar kata ka dau ngidon kam ya ka connection bat ublay kaba enam dekot syok man ka klepmat lada ka jing ka connection ka jongpi bat ublay ka dekot no hangta ki wan kita ki ai barok ki jing snau ki bapher ki wan pi ki samla pi ki khna mangi ki bala he bala san ro komcho ken mau bha dei hagi bakum kita ki por ki bap his ngolong marwei hangta usaitan uya ban pensyai bahaya pi ban lek da kum ne ban lek da kum tai ban persyang ban penja ia kata ka jing ngau long marwei bad dia kata ka jing ngau thli ka jing ngau sudah bon ba ki samla kamtam ki samla hagini kisngi ki em ka bakum kata ka jing em ka balong marwei kan mau kadon ke jing ma ka bakrau ka ba usaitan unjo ban yalam bakla ye ki jing mot ki jing berkat baro te tongin ya sange syuang to nganget bakala biang ngin saya beteng pat ia ka main point 3 hagane kata yo kabanwan ublay on yarap yangi ngin mi nakane ka Bible study rengkat bat kini ki jing shisha ki bangila yo ngau nakaktien ke jong belai kaba penkan mau yangi ya ka jing shisha syapang ka jinglong thali ka jinglong sudah jong ka donot ka jong kibreu kadai ka wei na ki dauba dausan kaba penmi ya ki kenrum kenram ya ki jing kaba yalam yo ubreu ban ngop si ki jing sneu ki jing thala namar ba ka donot ka thali bat ka sudah tau belai on yarap yang ingin mi na kene ka Bible study rengkat bat ki jing duai bandong terai yarap yang
wala danga imah ka perthei ka bakum kane ngam ngau yo para lokat syabang ngapai ngam ngau don mano trai raya rap yanga ngadon yame ka jing em jonga pendap yang atrai daga bor jong me pendap yang atrai daga jing i jong me pendap yang atrai do men sembako jong me kenang bangan mat ya ka bakum kata ka jing long sudah ka jing em ublei un kerku naga benta ka buram ka jo